ngakwa ban pentip akan kapor nak benta ka jingtip jong ki pajba nong song snong jong ka jela ka jongi ya ka jing wan pai jong ki tu ki khun samla lene ki tu ki nong song snong jong ka jela ka jongi ki basa keleng saudong jong kari India hadu menta ka sngi janmit kapoi sipau hajar rius pa san po san ngut sipau hajar rius pa san po san ngut nang ta susu ka special train ka bala penbet kerpang leng ba jong ka jela jongi leng ba jong ka government kiba ladon mentah kalenti kiba lami na kijaka kiba pher ka benengkong na Kerala kidon lais pa san po arngut kibriu jong ka jela megla jongi bat kin poi haka lai po torik mentau benai nang ta napo Delhi kidon sispa nyau po saungut bat kin poi menta kasngi ar phukandai torik bat kawei na Goa kilami ar pho pratarik kidon khandai phukandai ngut bat kin wan poi saka jela ka jongi ha ka lai pho torik jong uneu benai Syuk ngakwa ru angne ya kaban pentip ya kitu ki beneficiaries lene kitu ki long yeng ke long sem hak jingjia jong katu ke lockdown kumbang ilakular nakaliang jong ka sarkar jong iban ajing arab ya ke bingi ong ki unregistered laborers lane unregistered section of people ki bala sofa lane ki bala jenjar palat na ke jingjia jong kani ke lockdown na ka silak pra pewe hajar tam na kaliang ka labor department kalala ya kaban transfer ya kani ke jingrap syaki kalong pra pewe hajar saus pa sangut bat kabasa na kini ki kendai po san hajar pra pewe ngut na kaliang ka department kidang work out namar kadon ka problem hakaliang ka bank account ko jongki but ki officers jong ka labor department kidang work out ya kene ban pentikina ba boro kitu ki bang nilaya consider ba kani ka jingarapkan poi sya ki bank account jongki baro nang ta susu akabedei bat kitu ki registered workers ki bangi ong ki MBOCW ki balayo ia ka jingarap kalong ar po saw hajar nyaus pa lai po ngut na ki ar po san hajar nyaus pa kendai po saw ngut bat yakine ki badangsa kajing pej benia bat kajing penbej na kaliang jong ka department kadang ya syakmat te sakawai kajing pentip ka bangakwa ban pentip akan kapon na bata kajing tip lang jong ki pajba jong ka jela ka jongi baro kalong ba menne ngisyong ya ka review meeting bat ka government kala sim susu ya kirai sakatu kadneteli ka badengko kamang la sim ya karai kalong bangin sya ban pleno ya kine ki bingi ong ki private office establishment batru kumju ya kitu ki non-profit organization ba kin sedang ya ka jing trai kam ki jongki halaki jong ki office tangba ko order kalong ba ya ka jing bon briu hapo ka office ka jongki kamdei ban palat ya kalai paulai persen ha kasisngi ha ka jakatrei ke jongki but kini ki private office establishment ki kentup ya ki office jong ki religious group kabala banlong ki synod lani ke balang
kibalang kibaper lani kiniam kibaper kibadon ya ka office tray kam ke jongki halaki jong ki jaka tangba ka SOP bat ka protocols ki hap ban but perking kat kum ka jing betha nakaliang jong ka health department kabaar hakabiadai bat ka issue don kini ki bapli ki snong ki thau kinong penyai thau hakabiadai bat kini ki drivers ki banyak ia ki kali tangka ki balik kit peniang let's say kalau benlong na dik boy lani na Gauhati lani na ki dipo ki baper kat hakajaka ka baki don ke jing ut na kaliang jongki ba teng anikla poses nong syathau ki haban garantin ya lade khat sau sngi kani ka bangakwa ban pensyai bah kani ka por kalong ba ka Ministry of Home Affairs kala ai ya ka circular bat ka circular kalong ba ya kini ki drivers ki bara lani ki banyak ia ki kali ki essential commodities batru ki badai na komentaka health services la exam yaki lani la pelat yaki na kani ka karantin ka balong khat sau sngi kata kadai ka notification ka bawan na ka Ministry of Home Affairs ka ka bangakwa ban kerpat ya ki borsnong ki borthau namar yakine ki drivers ki bakit mata ya ka jing im jongi ki paiba ke jela bakin ngau bahalem ban consider namar kini mde ya bakilek yo ki ngau thu bakla bakilek lemu leman klem ke jing tip ke sarkar lane klem buat perking ya ka tuka SOP den rei ngakwa ban pensyai hang ni bakin ngau bah ban sya yaki bakin lech shalaki jongki yeng ki sem ki jongki namari ya ka protokol jongki ladeb le lepa shwa bakin mi syabar jong ke jela batru hakapor bakirung syapo ke jela ke jongi kani kalong ka bangakwa ban pensyai kenang ba ki borsnong ki borthau kinnem skutu bakla ngis ngutu ke jing strik ke jongki kalong da kabenta ban yada na ka jing warung uneu knyang jingpang ban ni appreciate ru ya kene ka jingle jong ki borsnong ki borthau baper nadu kasingi ka benengkong hadu kene ka klipmat ka memta ni don ke jingi trelang ka batki tenrei ka bang syukwa ban pensyai kolong tam kata bakine pat ki de ki drivers ki bahap hapo ki essential commodities tengi hap ya ka ban pej ban khmi ba ka jing warna ya ka marbam ka mardi kajing warna ia gini kitiar ki badon kam ya kajing im jong ki nong bekela man lagasni bangin kam pakat ngin kam perkat terpang na kabenta jong ki kata kade kabenta ka baar ka bangakwa ban pensyai ban penskutu akan ngapor kabalai hadin bangila de play yakini ki construction activities ki baper apo kejela nong kendong bat nong sor kumju kala benlong ka surok kala benlong ka yeng ka sem kala benlong ka jingking bat kiwe ki construction activities ki bangla sedang menta kawe ke jing ke mangi kendu akan ka por kolong ba ki don ki jajkam ki bangi ong ki highly skilled workers technician lani ki operators ki baki breu jongni nang ni na jela kimpat la ban handle ban tray ka bakum kene ka kam te na kaliang jong ka sarkar ngi larai bayaki bakum kini namar kinumbun ki bawan na bar jong ka jela na kaliang ka sarkar ka consider lene ka sya tangba habangi sya ru kalong kinyat lengba ki application batru lengba ki department laki jong ki jong bakin ai ka certificate ka recommendation sya ki deputy commissioner bat hadin jong kata ki deputy commissioner ken ai ka special permission bakin warung
syaka jela jongi rengkat bat ki protocols kum bajule ya ki bawan rung nabar jong ke jela Meghalaya kumta ya kani ko order u chief secretary mentagasngi un issue syabaro ki district administration khnang bakin le ya kabadon kam sakawai pat ka rai ka bengisim mentagasngi ya ka relaxation ka bengisim mentagasngi kalong baya kitu ki non contact sports activities ya kaniru ngilarai mentagasngi bangin sya ya ki bakin pleno but kini ki non contact sports activities na trai borok ni skutu ni tip kau kentup lang ru ya kane ka jing ya siat khnam ya ka bangi ong hapo Meghalaya ka de ka jaka ka ba paunam ha ka bangi ong ka tir ka jing ya siat tim ti ya kane ru na kaliang ka sorka nge mentakas ngi la sim ya karai ba ngin sya yakini ke activities ba kin sedang ban tre kamno but ya kane ko order ru na kaliang jong chief secretary un sapha syabaro ki deputy commissioners ba kin le ya kabadon kam kita kidei ki ba ki kine ki points katu kan teli ki ba ngala ai hakmat jong pinda kumta ka jingtip jong ki paj ba jong ka jela ka jong itol